Parlok baro ka district magistrate ka Ribhoy district nongpo kalapan bena pajba baknang ban pensuk bat ailat ikinong syong jong ka Ribhoy district onsya ban pli ki dukan marba mardi dukan do jhur jingbam so common service center dukan repair mobile karkhana kali hasurok ba ban shina ikitrok kitmar menta ka arpusau tarik bat arpusan tarik u April 2000 nadu ka khandai biji min step hadu san biji janmit watla ka jing panjari ka curfew ka danglong kumju la sya ru ban pli ki dukan hardware balayo permission na ka deputy commissioner dukan pharmacy bat dukan dawai jingbams iar sniang bat kiwe nangta ki kam jingri nongdi dot dukan sembai bat tiar rep ki kam trei bat karkhana slasha bat ki jing trei job card ki rang ba snong bat rengkat ki bor pulit kin pet ba ki pat ba kin bot perking ya ki jing tha bat kendon balabu da ka sarkar ha ka ba yadei ba ka jing pang covid-19 ha ka por ba ki thiet jing thiet ki nong rep kin sngo bha ban phone how number iwe khandai iwe hinyo lane khandai hinyo sao not sao lane khandai lai hndriu sao khandai hndriu phra lai na ka banta ban penya yo ya ki mar rep jongki hakaju ko po la karpat ipi baro ba pinsngo bha ban kershan bat ban ye trei lang bat ki bor sinshar jong ka district nang bangin lat na kane ka jingwan lung shop kane ka khlam kublei shibun